Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka National People's Party ka la sei ki masi kyrtong ban ïakhun election ha ki artylli ki District Council, ha KHADC bad JHADC. Ka NPP kaba synshar ïa ka jylla, hadien ka thup kyrteng jong ki kyrtong ki ban mih aireng ha ka election Autonomous District Council, ADC, ha Ri Lum Khasi Jaiñtia kaban long ha u snem ban wan, ka la kop ban ïoh synshar marwei. Ïa ki masi kyrtong ban ïadur la pyllait paidbah hynne ka sngi Thohdieng da u Working President ka NPP Meghalaya State Unit, Bah Hamletson Dohling, ha ka jingïadon lang u nongai ktien ka NPP, u Bah Himalaya M Shangpliang bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Na kane ka thup KHADC, ka NPP ka dang pynbna mynta tang 18 ngut ki kyrtong ki ban aireng ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ba 29 ngut jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC. Na pdeng kine ki kyrtong, khyndai ngut ki dei ki MDC ba mynta jong kane ka council, kiba kynthup ïa u Chief Executive Member, CEM, Bah Pynïaid Sing Syiem bad u Chairman ka council, Bah Lamphrang Blah. U Bah Pynïaid Sing Syiem u la phet noh na Sohryngkham constituency, mynta un aireng na ka 16 Nongthymmai constituency. Kiwei pat ki MDC ba mynta kiba la mih kyrteng ki dei ka Kong Grace Mary Kharpuri na Nongshken, ka Kong Magdalene S Mawlong na Umsning, Bah Rangkynsai Kharbuki na Umroi, Bah Alvin K Sawkmie na Mawsynram, Bah Fenton J Lakadong na Laitumkhrah, Malki Bah Lamphrang Blah na Mawphlang, Diengiei, Bah Batskhem Ryntathiang na Mairang Nongkhlaw, bad Bah Karnes Sohshang na Mawkyrwat. U MLA barim ka Rambrai Jyrngam, Bah Kimfa S Marbaniang ruh u la mih kyrteng kum u kyrtong ban ïakhun ha kane ka election na Rambrai Jyrngam. Ha ka jaka jong u kynum bad MDC ba mynta, Bah Bajop Pyngrope. Arngut ki MDC barim ki la mih kyrteng kum ki kyrtong, bad kine ki dei u Bah Donivan Kharwanlang, u ban aireng na Sohra, bad ka Kong Rona Khymdeit ka ban aireng na Nongpoh constituency. Kane harum ka dei ka thup kyrteng ki kyrtong ha JHADC. Ka NPP ka la pynbna kyrtong ha baroh 29 tylli ki ADC constituency jong ka JHADC, bad kine ki kynthup ïa 12 ngut ki MDC ba mynta, kynthup ruh u Chief Executive Member, CEM, Bah Thombor Shiwat, bad u Chairman ka Council, Bah Shanki Shangpung. Kine ki MDC ba mynta kiba la mih kyrteng ki dei u Bah Holando Lamin na War Central, Bah Head Pohthmih na War West, Bah Lakhon Dkhar na Amwi Khliehtirshi, Bah Ailad Bhoi na Mukhla Ummulong, Bah Jesse Suyam na Mundimai Nongkhroh, Bah Eningstar Teron na Mynso Nongjngi, Bah Rudayo Tang na Shiliang Myntang, Bah Aiborlang Shadap na Barato Mukroh, Bah Phasmon Dkhar na Musniang Rngad, bad Bah Hambertus Nongtdu na Sutnga Nongkhlieh.